kajang nong pnim jungi uji sukres dia shaw mi acha prang ni phasha shuble ha ka jing duai kokpa jungi ubahab neng kumni pat ngedon kotra pi yeng kajang me mangin syakri mangin mani me kotra lembangan kapor hi kabarang sa ngiduai kumni hak bastang kotra men isne men gantang yen kapor hi merki men siem kejongi iwe tekur khung kapor barang sa merki nang shimanta baro hi lengba jon kapor hi pat kham tam bangin mi nan ke yeng kajang me andalawani jing syakri hakan kapor ngin mi ngut ke jing thak bat mai bela pediang ye me hai donop ke men siem kejongi lengba kan Christmas jon usnem arhajar arpoi tu shimti kotong po barang sa tu yelam na bastang na buai no hi mangi pan kerteng ke jon pnim jungi Jesus Christ. Amen. Tongin ya beteng pat kajing yarwai lang yarwai kajing ruai kaba lai pusau kajing ruai kaba lai pusau kaba ong sngo baha perthai utrai lawan ka perthai kan yaingu idonut barokin yakre ban buram sim ya baro light lead ke dekat ke jeng ruai kapa lai pusau panas ke padi Mr. Charlton Lingdo hadin ke jeng ruai saya lambat ke jeng polis dang baduai Perthai utrai lawan kaperthai kan yangu kidonut ba rokin yakre ban buram sim yau ban buram sim yau ban Roms im yau snow haperthai Jesus enshar Gabriel ken yariwan tadakimau kilum kitor ken sawapat ngobha kinsa wapat ngobha usen syarda kajing hai kihimau pele kaburom jo uban penpau bat kajing idbane bat kajing idbane bat kajing idbane Shua mangini li lang sublei ke jidwai an pulie katu kan dia kidikhat nakaktian jong blei kat
kata naka kitab jong umat heas kalendong kabanikong kabadkot kabakat pra hadu kaba akusan kajingka ya uji sukres te kalalong kumni habaka kami jong u kameri kalaya te tien bat u Joseph men ba kimpat yasham lapau bakalapun khon ken na mensim bakhoi Henry u Joseph utunga jongka ba udang long ubahok ba umon ru ban penaya ka hakibrio ulamut ban pelat no jar ya ka Henry kat ba udang pusan ya kini ki ru hakmi u angel utrai ulapau hau hakajing pos niu udaong ku Joseph ku khon udebet wat syap ting ban shim hame ya ka Mary kat nga jong me na ba ita ibalapun haka ilong na mensim bakhon kan kharu yau khon pen khot ru ya ka kerteng jong u Jisu naba un pen ya la kibrio na ki pop jongki la le ya kani baro tia bakum ta un pendap ya kata balaong utrai da unong ya tu lupa udaong hakmi kata kata soti kan pun khon kan kharu yau khon batkin ya khot ya ka kerteng jong u Emmanuel kabalong habala batai ublei lambat ni te haba Joseph ulakhia nakabathia ulale kumbala kum angel utraya u bat ula shim ha u yak tengah jong u nrei ampat shim la itho yaka tat anda kalakha ya u khon ning kong jong ka ulakhot ru yaka kerteng jong u Jisu tong ni le lang sublei jing doi ko kpa jungi ba neng long bakhot ka kerteng ka jong me atrai ba it ni aingo sibun ya me te trai hakaba mila don lang ringkat bat ni hakani ka janmet hakaba nila yo yakani ka lat ban mani pendon bro ya ka kerteng ka bakhot ka jong me trai ba it ni aingo susu ya me te trai namar ba ngilai yo yakani ka lat ban mani kerpang yakani ka sngi hakaba mela wan long bril syakani ka perthei bat ban saya pru nak benta ki pop ki jongi try ba it ni tep te try ba mem kwa bangi i wei pi wei in jot no Henry mela wan khnang syakani ka perthei ban pelat yangi nak ki jinglong brau nak pom try ba it hakani ka por ni duai nak benta jong gitu ki bom sim lala ban poi syakani ka yeng ka bakentang ka jong me nakidaw ki bom la kiar atrai bi it ni doi kerpang ru kamtam yakitu baro ki bayakendo yakijing sngosi hakijing ja hakijing im ki jongki lingba kani ka khlam pandemic coronavirus atrai bi it ni kerpat na me te trai bawat ai bakani ka khlam atrai kan sapryang stat hakani ka keleng satlak kani ka perthai te trai ndai trai bi it ni kerpat na me batutap nakasnam ka jongme ya ka ribaro ka wei khnang ba kani ka ri ka jongi te trai kan laj no now new khlam ubalong ka jingma ka jingsier ya ki ben riu baro trai bi it ni doai ru akani ka por naka benta jongki mission worker jong ka balang te trai don ringkat bat ki te trai nang pensai bo susu yaki bakin yo ya kata ka bon ame ha ka bakin nang yai la ban trei bat ban syakri ya ka kam ka jong me don ringkat ru bat ki kristan ki badan hasa telak jong kani ka perthei ki kristan ki ba syak le ben ha ki wei pat ki jaj ban riu ki bom pat sim latip ya me trai ba it don ringkat bat ki te trai ai ka jing tekan ya ka yang ka sam ka jong ki but what eno ya ki la ba ki long ki khon ki jong me try be it dokta ya ki tu ki jaj men riu ki bompat sim la tip ya me khnang komno bakin tip no ya me kin it ya me kin wat ya me but bakin long no ki sakri ki jong me try be it dan ringkat ru bat ki tu ki long yang ki bayakin do ya ki jing haki yeng ki sem ki jongki la ka long ha ka liang ka bam ka di ka kop ka sem ka pang ka sitom
Atrai be it tu yarap ya ki te trai na ba ki long ki khon ki jong me wat ino ya ki na mar ngi tep ba me melong u blei jongi u ba don ka bor halor ki i baro u ba tip lut u ba yo i lut ya ki i baro bat u bala ru ban le ya ki kamba ki pa phla kata ru atrai ya ki tu ki brio ki badan hasat lak jong kani ka perthai ki brio ki balangop agi jumlien ki basniu ki bobon te trai kata ki Kadang kumno bakin pai no asam ya, kin em ka jing em ka batamai, bat bakin bread no ya ka jinglong ki barim, bat tu yarap ya ki ru bakin long no ki sakri ki badan bor ki jong me. Don ringkat ru atrai bi it bat ki nong serai jong ka balang, nadu ki pastor ki teman besan ki dikhot komiti balang, ki long kome lambat ki samla te trai. Nang pensai bor susu ya ki bakin yo ya kata ka bon me, ak bakin nang yai la susu ban trai ya ka kam ka jong me. Try ba i to dan ringkat ru ba sakri jong me haka di kapor ban sasame ka kubor na kaktien ka jong me te try ba i ai ba ka ka bolapan kre kan long ka balapan sle da umen sim ba khoi ba ka kubor ka bangi yo sngo ka ni kapor kan long ka jingkir khu yang i wei bi wei i bas ngap ba sa skor ka sim atraya kapor ka banang sa ba dia kini ngo idam pan kini paro haka kerteng trajungi Jesus mental buat halakata. Amen. I prabangi tu ini lang jing benar. La syai kesini ke arpun riutrik Desember. Kari kesini Sunday, kumta ka jaseng kena ke por new jimin step minyo ke Christmas praise hang ni yang mani. Jaseng kena ke penbait special program the online service ha ka ba nongkren de Dr. Mansan Kara Jirwa. Ha ka por shipo jimin step minyo ke jaseng sakramen jimin baptis. Nong pulis dang bat duai Mr. J.L. Rumjang rang ba balang jungi. Hakapor karar berjimin sengi ngin yo ke sakramen jing kawai trai na kebenta ki para bangait na jeseng jing dong pok se mingi bat pok se syatei. Nong pulis dang bat duai teman pesan bi lengwah. Hakapor ar berjimin sengi ngin yo sakramen jing kawai trai na kebenta ki jeseng ki para bangait na jeseng jing dong pok se sepngi. Nong pulis dang bat duai teman pesan AS Power. Ini jelas. To kene kapor ngin yo sngo ya kini ki artli ki khubor lengba kesur jingrwai tening kong ngin khot ya i Mr. Welbon si na joro kerpang ka jong i bahin katapat ka kwayo jong ka balang ka jong i kin sai ka jingrwai ka ba kerpang ka jong ki ruhi bandela dep ni ki jingrwai pro artli ngas kerpa di ashes kin subhaw no wanra ini cing ai ngu shakman bat I temesan bi khongwer insa penkentang pat ini cing ai nak bentah ka kam ka jong uple Hello, check. Check.
bayangi ban pen MA jatuh lupa la pendapana ukpa bayu kon seperti anka mensim jangan tu ya roya utrai buram barotang syau ni ai nong pop kum nga mewan mensil kakuna nong penem jisu angilaka Skip lakha Start you klor keyboard Angel ki rai risa Nong ablang broad shakilom Kios ngau kubor babha Bayu nong penem hangilaka Mensim jangan ya roya utrai buram barotang syau ni ai nong pop kum nga mewan mesil kakuna nong penem jisu hangilaka lagi kematnya kemen Shame atrai Sobat yang kisah jingrai Pertega lekman Kia lek soha Henry Kemtet Yakador kabashisha Sim jangan tu ya roya utrai buram barotang syau ni ai nong pop kuna mewan mesil kakuna nong penem jisu umesaya penem jisu play jongna play na ta prom ju Aku peningkong ya, ni kumki kau jongka Boxer Presbyterian Church Choir, ni aku boleh ya pi paro Christmas kebesuk bakman, batu boleh unkerku ya kilong sam kilong pi, hawa kibam lak badan kan ni kaporu kibam lak pet link bar jongka live streaming, ni ngai boleh kerku ya pi link bar jongka ni Christmas. Ler hasla o
Mary halapne kakdup ya dukung. Lam jing shan ding bar hem batala tu di shan ha banda boy step pernah karong karong shau blay ha trong tam angel kipen na ya ukres lakha wan hash nong Bethlehem sembake Jisu nong penen lengai uyotia kun blay ba marwe ukba ukun bai udon lakakmi akata kami. Ding barhem bataba tuti shan haba banda poi step pernah karong karong shau blay hadrong tam angel kipen na ya ukres lakha. Tengah doai. Atrai boleh baru kupah jangi ubah beneng. Ni ai ngoi me ko trai. Nama kejing ai ke bakrau ke chong me. Kejing pen em, kejing sius pa ke badap ke basle. Ke bangile yo lang bau trai bau nang pen em ba jangi. Ubolong ukon bambaru chong me. Ni ngoi me ko trai be sa si senpat. Bangiyo ia kan kesengi ka bakerpang wakum ki banget hakeleng ka perse banginya ban kan ma burom meka ya ka jingwanong buriu ka chome na kam tapan penem man suspa yangi kinong pop ki pechat bagi param trai bi ni ai ngo pa ni ka po namar ki jing ai ki jing me ki jing snai ki jing kerku ki jome ni long kum ne kum bangilong ni la long ni la de ban long ki bre ki jat ki bre ki le no ko kan abi lem dam me melawan ya kawan stu spai ni ngui men tan ka por bangila banwan ajan me ko trai bi rengkat bakani ke jing ai ngo ka bariat ki chongi ka balong si benta nak ki jing kerku ki ba mem la the halo ka jing im ki chongi mela rengkat barangi haki kam ki jam haki jing trai ki jing kita mela pendap mela penbiang bukan dak iki bar tak sai sin pa kan ka por ni duai Meminit saya kawan pedang ya kena kejeng ai nguk ke barat kejeng pak yarap kham tam ko trai bi bangila sa si sen pat ban pen kentang le de baban IT ri di kon dar bi kejeng kejeng em ki mesim kita le kejeng ha ka banginya sakri ni pendan buram ba banginya sakhiru ika kerteng ka ba em kejeng me trai bi si sen pat ka puang iwan ni ka ban IT ha mi kon dar bi ila jong sakri bumlawan la ha kan ka puang haka bangin siya snow ya ka kubuan ka keting ke chome ya rap pakai ka bangin ya skon ka pa ka nong sisya kata ka jingbang ka bante ki met ki men sim ding kam tan bangin nang la ban san kan ha ka jing ai ki chome trai pelai ingi sai sen pa ya kan ka sini barok ko we ya ki jing kerku chome kerku sai sen pa lam ba ding upai lang le ka pu ba ki sem baro ha kum jo wala kom la tuai
kam tam ki tu pang ki boston ki bam la ban yo ne ka la ne ka ban sak ki lang ne ka yeng kam tam ki chong me dengi tip bo mersim ko udan ha ki jaka paro sim ku trai ka buram semingi ai sngau ka bango ki jungi na maka ketemu jisu ngi tuai amen Doble un kerku ikini ki artli ki jengruai bangalio snow na I Wilbons I badi kurim jong I bad kumjoro na ki kun samla jongka kwaya ka jong I blain kerku ikini ki parlok samla kibla aina kubor lingba kini sto jengruai hakani kopor blain na kerku na penan kami pi han kipor kapan sawan ru penalaman syakri ublay hangno ru ublay khot bar ubo yepi baro lang dia kan kipor par ngilapoi syakwi pat benda berkata kalau mengia syash kon khobor naga ktien kajong ublay dikum kabalang isukman han kipor ngila ban UI ya Reverend IS Lingdo ibran rengkat bat ngi hakani kasngi kerpang kasngi Christmas pat babon nangi hi ngi itu bhai I idei pastor jaklam kra presbytery ka jongi hoi ki pore khaman shwa ila ila san hakabalang ka jongi bar hadien ber puli theology hadien ber rung ministry ila dei ban letno shaka sorong kham district habai trai mentah bari shong isa mentah ha sorang kham neng rengkat bagi yang kesem kajong I dengan kapon yang sobha I pastor batu blin kurku dengan kubar ban sai lingba kani kapenta kajong I diklem da shimshu ya kapor ngan ai tin kapor ai pastor ban ai ne kubar kajong I lingba kani ka klip mat Tungai cuba hejing duai. Sasi sen ko pa ngiwan ya kapan dam hakmat jame. Banai ngo yame na margane ka por bagane ka klipmat ka bangidon hakana ka yeng ka bakhoi ka bakentang jame. Ki khon ki blasus pa ki jame. Ki khon ki ba me melawan banwan syakane ka perthai. Ki khon ki ba me mela ibet ya kaban I ya ka khat ka burom banwan ban yet yangi banwan ban sius pa yangi kan ngi dap da ka jing sngo kemen na ka bata ka ni ka sngi ka ba kraw ka jing wan long breu jume ya ka bangin le burom ya ka ngiken mau ya ka sngi ka ba me mem jumla tengkai ya ka e ka eru ne ba mem lawan jing ka bathai da ka jing it ba ka ba kraw ka jume ban sius pa ngi ki breu ka pachat ki param Terakhir ai ngu mena mar kena kapor ke bang yo nya seng lang kena ke yeng ke bakoi ke bagentang. Hap deng jong ke jing penwet ke jing pentut ke bang ladai banjat eng ba. De me medang play kena ke lan. Bangin syakri ya ke keteng jeme. Terakhir ada duai ba me menang kan le maru syakri u ba me mala penyang hagane ke jaka ke bagentang. Ban sam ya ke ketien ke jeme ke pa. Kalau ke ketien ke ba em ke ketien ke ba wan long do hagane ke pathai. Kalau ke ketien kapawan ra ya ka jing kala kalau ka ketien kapawan ra ya ka jing shisha terakhir irap bah bangi puson ya ka habangi syashkor ka akan long ka badai na ka kita nut ke mesin jungi
men ai bagi kentin barok kaban mi no naga sentur jong usyakri ubarit ubatlon kana long kata kaban mihi me persat mesim leng ba jong hoi kana muan tang na kata ka jing start ka jing syampang jong de kana long tang kata kaban mihi men bu iki kentin leng ba jong ya kini barok ngadang mapana ka keteng jong turai unong sus pa jong Jesus Christ. Amen. Hagaban ningkong ngap penpau ka jing sngongu ublay na ban kanikapor ka pangin yo ni syamlang sa sisien kumni haganika yeng mani haganika yeng ka bakut ka bakentang ka yeng ka bangala he ngalasan ngalayo ya ka jing yalam jongki nong syarai ngalayo ya ka jing tenlenti jongki bahaswa jonga hakisngi kisnam baro bat kumni ngayo ya kana kalan ban yeng kana ka jaga bakentang ban sam na ka ketien joblei bat ka pendap yang ada ka jing sngau kemen ya ka baka balang ka kenmau yang i pastor iba lapon yang ai pastor umui ila pon ong hablung to wan no syayeng ban keren wan no syayeng ban keren bat kata kalong ka jing sngau khot ka ba sngau it ka ba sngau thiang do kata-kata ba ngasngau kemen hadu kata-kata ya kabangan yo ya kaban don rengkat hakan ga sngi ga ba krau ga ba kerpang ya ga ba kum ga balang shitelup jong ka perthai ngi rakhi ngi la kemen ya ga jingwan long priu ka jong utrai jong i u Jesus Christ hoi ngai khublei na ka banta jong i pastor i ba yalam ya ga jing syakri jong ya ga por belapan itu belapan kan mau hingi ya don let's say ke bampat itu ya bempat ya yo bani syam ya kendu ai ko blai na kam ta ka jing pen itu jo pi bat kalong ka jing pen itu sa sisien ha ka jaka ka bangalasan ngalahe ngalarang pa bat ngalayo ya ka ban ya ya ki babun gisnam akan mau ki sngi gisnam ki bangalayat chua ka don ki lalong ki por ke ba i wilbon i ridai ki lalong ki baya ruai lang ki baya tem lang ha ki babun ki benta kibala khamshwa kila kan mau ya kata bat kal kiwanra ya kijing kan mau kiwanra ya kijing ya ki jing sa jing kan mau kibas ngui kibas ngutiang hado kata-kata ya kitu kipor ki bangalayo bentalem hakabalang hang ni bat sa sisien ngas ngungu ublai bo uyalam bangan yo ya ka benta hakane ka janmet man sam ya ka ketien ka ublai ho nya ai khublai ru na ka benta jong ki khun samla i wilbon bat i ridai ibla ai ka jingwai jong ki kumjuru i ka kwaya ki khubor jong ki kilalong shisha ke ba snui ke ba snau thiang ke ba penkan mau i ka jing shisha ka bangin ai burom in ai ngo yu blai na ka bata ki jing ya kini ki jingul khu ka bang yo pediang ya ka jing it ba ka jong blai ka ba shimla tengkai wa jala ujung ukhun mala khamarwei ban a jekne perthai bat kumni ngi yo ya kene kasngi haga jing perkhat ke jonga kalong kasngi ka mission ka jong blai ka mission ka jong blai ka blai usdang haga ne ka perthai ya ka uladap penbiang uladap penbit lupa ya ki baro ula kre lupa ya ka por ula kre lupa ya ka jaga ka ba on khai u Jesus Christ ula kre lupa ya kapor ula kre lupa iki boro ula itu lupa iki boro naruk ka testament ka parim baun khai Jesus Christ bat kala long kum ta thik kum ba ka ktin jublai kala keren bat kala pen pau hakum kene ka por habang yo ya kaban shaskor kene ka ktin ki jublai habala ayang ay kene ka bentang ala puson sibun ki ka bangan ka bentang ka bangan sam ka ktin jublai bat kaya ka ba shana ka jingmut jonga ka long shapang ka jingwan long brio ka incarnation ka ba blay ulawan ba ula shim ya ka jinglong do jung u hakene ka perthai re hakini ki khendiat sngi habang ala point shani sharenja ngala rung hayeng imei ila pen i yanga ka Pakistan ngala pe ya ka Pakistan bat ila pen i yanga ya ka jing tho la tho ang tu ya ka jing tho dei pastor Biden box im ibra tho spang ka incarnation
Pakata kalapan perkat yang an ingan lihat kumno kan. Ngaruh ngalapan kre kata kajuk ke bentang ngalah pensiong nongrum ya kata ka bentang ngalas ngau kumbangan ngalah persiang hiru ya kabangan ongan lihat sengan penkelano ya kata kajing keren. Bahkan long kakubor kabat tamai. Oi ngas ngutu kibabun ki para bangen kibabun ki long kimi long pa kibabun nanging ngiji ya pulih ya kapateng kristan. Pat kumta ngala persanghi nrei ublai nget ula ibet ya kapangan keren hi ya kanihi kejuk ke bentah ya kabedai ya pakajingwan long brio jong uturai jungi u Yesus Kristus haswa bangin niat seperang aku pan keli yangi hatu dan em na pedeng jungi ke bangis ngutu pa hadin bangila letnyo na kaniga perthai baya ka singikha jungi ondang lek kemen dano lesi hadin sanpausnam lani hadin shispasnam lani hadu sanspasnam du don tarai na pedeng jongi manu lemdangi long kita kibala trei ratba kibala long kibriu don buram kibala hadu kata-kata baki briu kilapan ken mau lesi shispasnam mo arspasnam du Hendrai ya kani kasika kabakrau kajang utrai jungi u Yesus Kristus. Kalong kasngi kabangin kan mau bahaka takapor ya kabala kayu Yesus Kristus. Kila dentang kato kani kibala yo banlek burom ya ka. Ngi baro nangi habangi rakhi kasngi ka jungi ngi jukwa banlek burom ya ka. Hakaba itenat hakaba ngi yo ban ya lumlang ban ya lek kemenlang kat bala. Dah kata kasngi ya kabal kayu Yesus Kristus kila dan tangkat tu kan ni kibayok ban lek buram ya kata kasngi ke jingwan nang priu trai jungi u Yesus Kristus bat kani ke jing lek kemen kaba kampau kabala kamyat haka balang haka jinget kiringet Kristan kala sedang kat kum kajing yo jingtip kamang layo na kakot yung pastor JR Maublay kalong kajing sedang jo ka kalong hadu usnam laispa laipun riu hadin jong Kris baka balang kalalek kemen ya kata kajingwan long riu jong utra jong Yesus Kristus daka balang hibrok kawai hoi kila pandan kiwe ki balang ki badan la kajong kapor kala jiko la kajong kasngi ndai ka babun ka balang ki yat bat ki bet halor jo kani kasngi ya kabaki donru ki martar ki donru ki kepaja kebalang ki bapen scam ya kata kasngi bakalong kasngi ya kebalak ha ya Yesus Kristus ngasngo it bar ngasngo tiang ya kan kasngi ka bakrau kabangi yo ya kaban lek kemen ya kan kejengwan long berjung drajung Yesus Kristus ubala tau ya ek boro bat ya kan ni kejeng lek kemen kabayok lakhayu Yesus Kristus la ya kajing ruai Christmas kaban ningkong ban ya kajing ruai kaban tem ningkong shatei shiki hau sha space kadai kajing ruai Christmas kajing ruai jingle bell kapala ruai usnam kat kendai span rupusan kapala tem hakata ka spaceship kalong ke jing penken mau yangi ya ki boro ya kabau blay ula bu ula penlong ngi baro hakan ukor kom ngi persang ban lek buram ya kan ni kasngi ka bakrau ka jingwalong briu jong utra jong Yesus Kristus kalong kat benang ya ki sngi ki por ngi nang i ba ki nang bun ki decorations nai ngi nang bun ya kita ke jing ya shem ke jing ya kendu si bahi yang masam ngi nang kampen bun ya kata ke jing ya bam ke jing ya di ke jing lek snubha ngidang kami penitenat susu ialah diru dah kejing riam itenat. Hendrai ngakwa ya kapangin ring ya kan kapor ya kata kejingwan long briu jong Yesus Kristus. Kat bang nginang penkrau ya kejing rakhi Christmas ngin ken mau yu uta uwei pan
ubala jit ban penrit yaladi. Utaha ubala jit ban penrit yaladi. Jesu Kris ubala long lupa uba krau halor ki ba krau tam. Ubala dai lupa usiem joki siem bat utrai joki trai uta. Ubala don lupa ubam sim don kajing sedang leni ubam don kajing kut. Utaha ubalong ubakut ubak ki kerop at ki sarap ki ruai ya kajing kut kaba om dai tang shi sertap om tang ar sertap ndai hado lai sertap kajing kut kaba ki angel ki ruai ya kajing kut Utaha uanong beriu. Uanong beriu. Utaha uba lapan long ya ki sahit beneng. Uba da kajing start da kajing champang lapan syong long rim ki borok. Ki natural loss. Ki borok ki badan haka sahit beneng. Haki klur. Haka pertai. Haka duriau. Ya ki borok. Utaha uba lapan long ya kita. Uan bankup ya kajing long beriu. Utaha bala tau iki borok uba bat iki klur uba bat iki klur uba ai kerteng iki uba bu ya kaput ya ka duriau bakam kam de ban tam na kita ki put ya ka bala bu ya ka utaha ulawan malong brio uni ublai ubala design ubala nado ka perthai la thau la penlong la bu iki borok uni ubala ya slok ha ka jinglong lai away long tunginya thau ubriu ha ka dur ka jongi hi uni ulawan long briu ha pedeng jongi pangi i ya ka jinglong rit ha ka sithi ka ba upol utho sikinong Filipi ka balong rukan nongrim ka bangalabu nak bantah jokan ka por ka balong ka si upol siginong Filipi kal nong ka ar ka khot ka san hado ka pra tu yo ya ka jingmut hapi ka balong ru ha Kris Jesu uba haba ulong ha ka dur ublai simla nyo ya ka ban bat ban long marangkat ublai ndai ula pensuda ya ladi udah sim ya ka dur merau haba ula jalong haka jing sriem kibriu ti haba la syami hakar kom kum ubriu ula lerit yaladi haba ula jalong uba kongu wat hadu ka jingyam o ka jingyam ka ding penakan kani kalong ka jing shisha ka bangi sngo thu habangi wan ngi le kemen ya kani kasngi ka ba kraw ka jing walong breu jung Jesus Christ nyo iyo ta ubadan ya ka ubakup ya ka buram borok ya ka jing kraw borok ula penrit ya ladi ban kup ban ino ya kata ka kerdan ka ba ulong maria rengkat bat ublai ban ino Hoon, hakan urkom, nyapan sengut hu, ya kan ke jing shisha. Hakan urkom ba Yesus Kris upen teli alade. Kila don sibun kita kiberiu kiba persang ban sengut hu. Bat kalawan raru ya ke jing hikai ke babakala kiba harukam ba persang ban sengut hu ya kata kajing penteli alade. Ngam kuat ban keren ya kiba kum kinu kita kijing hikai ke balami haba ki persang ban batai la ne ban ngutu la ne ban sempang ya kata kajing walong briu dai ka kajing shisha kalong bakadon kajing ngutu kadon kajing ya teli haka we kajing mun bakata kajing walong briu kajing yang menjur lang bakata kajing walong briu jong Jesus Kris kalong ba ulabu dakamon kajang uhi ulabu syarut ya kita ki privilege lani ki divine privileges ba simla bat ya kata ka kabu kajing long belai ba upen sudah ban ka perdano lani ban bu put ya kata kajing long belai jung ban wan ban long briu syakane ka pertai o ulas sahi 100% ublay, 100% ubriu. Henry,
Ula ino ya kata ka privilege ya kata ka buram. Bau nuan long brio. Bau mangi nginyok ban itu yo bangi nginyok ban don kajing dai bat ngakan mau iwe ijing itu kana ya ka ba la itu sepang jong itai kana iba persang ban thia man min re idon kajing syapting ya kata bayok don kita kiksut, yo don kita kibor, kita persang ban penting, ban syapting i ban ilet ban mare syaka kamera kikimi kikpa. Bari ong bang ngating, ba kikimi kikpa ki ong balai penting, tu ngai tahu belai, wat syapting. Oh kin nganget tahu belai, ndai ngakwa bandan mano ki bangalak ban ketak, bangalak ban teba. Pat kalong kumju ru ia kata ka jeng long briu, jong utrai jong i uji skres. Ubalawan ban sya bamangi nginyok ban tebai nginyok ban syambar nginyok ban kendu yu. Ulabu syarut kata ka jeng kabakat no kata ka jeng long briu jong uji skres. Kabahadukan no kata ka jeng penrit ka jeng penteli ya ladi. Ulabu syarut ya kaban penon kampura ya kabor ka jing long blei jong daka mons ngo bah jong hi habangi pai sakani ngini iba Jesus Christ habala keli ya kata kapor lanu baki ek barok kin kut kin wai Jesus Christ ngio ya ka jing long breu jong ya kata ka jing long limit ya kata kajing start ya kajing tip jong uyi ek baro bu ong ba om dan menum ban tip lemne ki angel noi tang ublei ukpa hoi uji sukres ulang 100% ublei ndai lah ujiet ban yat ya kata lenti kajing long kumu brio upam tim barang tang yo ya uji sukres Hakan ka jing yat ti hakan ka pertai. Ba uyat om tang da kata ka bor ka jong uhi. Kum uta ublei uyat da ka jing elam jong umersiem bakun. Bangi ina dok ka por ya ka balapen baptis uru uyat da ka jing elam jong umersiem. Ba ba ube ka mensiem pamanru haka gospel Matius kolong bakan ar ngiu iba ube da umersiem bakun. Ba kata ka long ka jing wan long breu jong syakana ka pertai. Bau yan kumapi ula penrit bar ula pendam hakamon jong ukpa uni uji sukres ubalong rengkat ban ublai ujit ikaban penrit ban pendam yaladi hakamon jong ukpa Tani ka jing shisha kalong ke ka bangilapan i hado ka per get semani haka ba Jesus Christ uya sat lembat ukpa wong ladakan ni ka khuri bakan latno nanga to ai bakan latno lemdangan di yaka de om kumbanga ngamon de kumba memon bahaka ministry jong Jesus Christ bor silenter ka jing tray ka jing yalenti jong ula tray ka ministry jong da ka jing snothu Baule ya ka ka ba ukpa ula pha yu panne ka shithi chikinong Hebrew kalong ka san ka khot ka ba phra ka ba khandai ka ong kini kintien la ula long ukhun ru ula nang ya ka jing kongu naki ru ya ka ba ula sha barhabala penbit janai yu ula jalong unong penlong ka jing penem bam jukut ya kita barok kiba kongu yo la ulalong ukhun ru ulanang ya ka jing kongu naki barok ya ka ba ula dai ban sha ha ka jing ka jing ti jung komu brio bang yo bah ya kan ne ka jing long na ka jing long kena u Jesus Kristus ulanang kot cha kata ka jing long janai ulong ukhun jublay ubah beneng ulong ubam danjing duna
ubam don ban ru ya kaban pendap ha kata ka jing jana ju nde haba uwan je kana pathai upan sudai di ba ula ya kaban ban pendrit ya di ha ka jing kongu baki borok ke jing pen kongu yu kilong ka jing hikai yu daki ke ba ula sha bang i na do ka jing long kena ju Jesus Kristus ba ula san ha kata ka jing syampang haga jing syapting yublay haga jing day ki para beriu kata kalong ke bang yui bahado kan no bau Jesus Kristus ula pendrit yala dia man gasngi Jesus Kristus ushanya bat ulet yublay haga jing duai naga bantah ke jing non kam ju bahaba uhikai iki senran ban duai uhikai bakin duai naga bantah jing bam kabahala kasngi kumbanga mapi ngiem ngiyan ngidon kam ya ki boro ujisu ula penhiar ya ladi banlong kumbanga kumapi banlong marengkat kumbanga kumapi ulalong marengkat hau bat ublay hendrai ula pendrit ya ladi ula bu syurut ya kata ka buram ka ba ula yo ha ka beneng habola ino jaga buram ulawan long beriu apa yang beriu yo ya kata kapawan ja la nyau ben yu la keren ben yu la bentiu yu la snutu bakala yu la syak keno bun rukam bun jat ya ka jingim ya ka ministry jong uru pan yo ba Jesus Kristus udah duai si ublay bahaba ula ino yang kata ka buram bau Jesus Kristus haswa bagakan poy ka por ka baun sya ya ka jing sya halor jo ka ding na ong jing ni jing dua jung ka gospel u Yohanes kal nga bakat nyo dekat ka basan ong ti mentah ko kpa tu pendon buram mami yang lambat mi daladi da kata ka buram ka banga ngaladon bat mi menswa bangalalong mensua bangalalong haka pertai ulakup ya kata kaburam hendai ula pensudai ladi ula ino ya kata kaburam berhaba uduai syublay ong ba ublay un sa pendan buram ya om ba ma un pendan buram daladi ya ladi hendai ba ublay un pendan buram ya ka ga ba unle ya ka ga ba ula pendam ba upen kongu ya di haga jing pa ka jing ublay ya ya ka jing pensuda ka jing utrai jing Jesus Kristus hagi ba pun ki bentah ba ula kloru ya ka ban no ya kata ka jing slok ka ba tiang ka ba klemden jing penwet klemden jing petut ka ba bat ublay ka ba uyo haba udan hapneng pangi ya kata ka jing jingai no jong kata ka jing dei jong haba uduai ru haka ding pernah haka bu ong ku belai jonga belai ba me ino no ya nga ya kata ka jing slok ka ba Jesus Kristus ulalong haka jing dei ba ublai andai la stretch ya kata ka jing dei haka taka jinga slok jong ber ublay naga benta baun yo banwan long briu apa deng jongi nyo iya ka jing long briu jong Jesus Kristus ka jing wan long briu jong Jesus Kristus ka bang iya ka jing tengan jong ulat tengan ulat han nyo haka jinga kendu jong bat ka kentai nong Samaria haka bau Jesus Kristus ulat deban syong tan namaru ulat tan naga jing yan jong nyo iya ka jing silang ka jong nyo iya ka jing yo thia jong hakaling ublai ubam ju sam thia lemni yo thia uni uthia lengai hakaling ba ulong kumanga kumapi ba bangi pai sa ka ketien jublai ni pai sa kata ka jinglong ka jong ni pai sa kata ka jinglong ju ba ulalong uta ubalalong marengkat ba ublai ubakup ya ka bor ya ka buram baro ula ya kita ki baro ban warlong briu hapdeng jonga jongpi ban sha ben
tang shula kha jing ne ka pathai usim herot ulawan beben ban penyap yu bang yu I bau Jesus Christ ulayat ya ka pathai kemangi ilayat pakai kata ka daw kay kata ka bala penlong yu baun le kumta Yo I baya ka jing shisha kalong bau briu ulaham no hakapom. Ubriu ulaham no hakapom. Bat ka dawa ya ublay baun wan sa kanag patay. Habang ipay sa kaktiyan jublay ya ka shiti sa kinong Hebrew kalunong ka ba katsaw. Kalunong ka ba shipo ka ba saw. Ter ka ong. Namar kabam la ya kisnam ki masih kertong bat ki belang ban kitno ya ki pom. Naba kumta haba uwan jaga ne kapathai uong ya ka jing knya bat ya ka jing aingu mem shim lamon. Nda ya ka met mela kre yanga. Ya ka jing aingu thang bat ya ka jing knya namar ki pop mem shim la sngopha. Ondo kumta ngal ong hakmi ngalawan. Haka jing kliap ka kitab la tho sapang jonga yakaban le ablay yakamon jong me kini kilong kikentien jong utrai jungi kaba ula pendem barbau blay ula pen kre yakamat ban wan long kum kajing kenya nakabata kipop kirengkang kijonga kijongi habang apet ngajus ngutunat ban pet ya ki ni video ha ka mobile ngaju I wakidon kita ki video people are awesome baki brio kilong kiba krau kilong kiba bah kilong kiba nang life hojat life urkom ndai hakmat jublei ubrio umla ban kot satya shaublei bakala dawa ya ublay ban wan ban long kumuta uban shim ya kapop ya karengkang jungi daga jing sha bat daga jing penmi ya kasnam jungu oh kani kalong kasngi jong ka jing keman namar bang yo I ba ublay ubawat haba yo I ba mangi ki buriu ngimla ban kot chu ulawan ban hiar sangi Ulawan long beriu hapdeng jongi. Ulawan ban penitu ila di ban long kata kajing im kabajanai. Ban long kata kajing im kabalong kan nuksa kabajanai. Baki beriu kin kemi bat kin yoi ya kajing janai kujong belai. Banuan ra ya kajing edai kabajan hapdeng jong beriu bat ublai. Leng ba urang ba leng do kabajanai. Ubalok mutrai jongi Jesus Christ. Habang ipai sa kanaga ketien jublay ngino I ya ka jing shisha ba ublay ulawan sa kanaga patay wan ban snolem ya ka jing yam ya ka jing ut jungi ya ka jing sngosi jungi ulang ublay ulawan ban long Emmanuel ublay lambat ngi hapdeng jo ka jing Yeshem hapdeng jong ka jing du jingkerman hapdeng jo ka jing sngosi hapdeng jo ka jing ktang ki baharukom ka bang yat leng ba Jesus Christ uwan ban ngolem hapdeng jong kita ki paro Charles Spurgeon uway na kinoyalap ki bakraw ong balada ublay shimla yam kumbanga ngalayam lani ba ublay shimla tangan kumbanga ngalatangan lani ba shimla yat nang ba kajing sngosi kumbanga ngalayat ya kajing sngosi unumla daleleru ban pentingan yang unumla dan leliru ban pentingan unumla ya ban sengutu ya ki boro kejing Yeshem kejing kendu jonga nene mar ba ulawan ba ulalong uta ubala penitu ya di lembat ngi utip ya ki boro ka bang Yeshem ka bang aman haba Jesus Christ uhikai sapang kejing duai usngutu Baka jinge day jungi pat ki para briuru ngidon hapdeng ka jinge shun kap hapdeng juga jingbam yama baulo dan kampan hikai ya ki eru kelanti ka bay day na kaban taka ya kaban penyesuk yangi bad ublay
Just ngutanat ya kawai ke jing ong jong wei u nong tho ba ong ba balada ka dawa ya Jesus Christ ba un pen im ya ka pertai tang namar ka jing yam jong ula ban wan se ka pertai kum utau u Adam u bala he u bala san lupa ba un sha halo jong kading pena berkata kala biang hende kamlong kum ta kalau dawa yu baun wan ban kup ya kajing long briu ban peni ya kajing em ka bajanai nado kajing long kena ju nado kajing long samla ju hado kajing long ka ba ula em ha kena batai ula em ka ba kajing em ka bajanai ban namar kajing long janai ju kata kajing IT ju halo jo kading penaru kalong ka bajanai ka ba klempop ka ba blai updiang baru ai ya kajing em ka ba bam cukut hakita ki banget au yo Jesus Christ bolong hakar kom ka bajanai ba ulong unong penlong ba unong penjanai ya ka jingit jong iru daga bangi ngi phai ju Jesus Christ ngi phai cha ka jingit jong i hu ngi phai bangi yo ba ulong uta ubala pendam ula penrit yaldi ba u IT yaldi hakata ka mon ju blai hadu ka jingyam ba kata ka jingem jungi ngi ru ngi la ban let chu blai u Charles Spurgeon ong ru ikini ki kentien ba ong ba ka wi ka sngi ngalak ban yang hakmat jublai namar bau Jesus Christ ulai yang hak jaka ka jonga ngalak ban yang hakmat ka khat ka jing besar jublai namar Jesus Christ ula sya ya ka jing besar ka bangang adai ban sya bau blai uid bau la pen ya kata ka jing id ka bacana ju da ka jing sya ju halor ju ka dikna habangi pai ba bengi rakhi ya kajingwan long priu jong trai jong Jesus Christ ngiken mau ya kata kajing shisha ngiken mau ya kata kajing shisha badai ublai ubala it kata ya ka pertai bolu aji no yu kum bala kamar wei ba uwan long priu ba om tang kata kajingwan long priu ka ba lawan da kajing penbor u penrit ya la die ula shim ya kajing long brau uwan long kumanga kumapi ban im ban syaelam da umen sim bekut kumanga kumapi ban syak tangan ban yotia ban thai ban yam ban sengusi ban sliang kumanga kumapi bamangiru ngin yo ya kata ka jinge selok lamar ublai kumba kata ka kena ka kata ka kena ka bang yotu mene kong bang akwa bangan don uta bangalak ban ketak bangalak bangan teba kum taru ublai ulawan ba usha bangin tebai kum ba Thomas udan hapdeng joga jing atatin habala penmi pan ku banda tebai ublai usha yengi bangin tebai bangin syam bangin mat bakata kalong kacing shisha kacing wan long briu jung Jesus Christ wan jika pertai kum uta ubla suspa ubala suspa ekipop kirengkang jungi ulawan haka singot kaba klem burom na haka jingwan kaba unsawan biang unwan haka burom jung ubaro ulawan kumuta ulang berat ubala pendam yala di hakmat unong ot snyu jung ne haba unwan sasisin unwan kum using ubakerhu daka bor baka burom jung ulawan sisin kumuta ukhulung ulawan kumuta uban ai jingkai ban ai ya ka hukum ban ai ya ka jingkai le haba unwan sa sisin unwan kum unong sensar bar unwan kum unong bishar halor jong ki e baro habang ipediang ya ka Christmas ngi pediang ya ka jingwan long breu jung utra jung Jesus Christ ngi pediang u haka bor haka burom jung ngi pediang u haka jing long rit jung uru ba uwan haka ta ka jing long rit ba mangingin long kuma
ngin yo ya kajing slok lambat u menta la shai syaruk ke bam jukut bau Jesus Christ ulang uju menen menta syaruk bam jukut u ye sa lambat ngi u ye sa hakijing jenja jungi u ye sa hakijing syam kajing kendu jungi utim kalau ong ke Christmas ke thu bahaba u briu umla ban kiu su blai ulah ban wan syangi kata kalong kejing shisha jong kejing walong briu jong utrai jong Jesus Christ bau Jesus Christ ulah penrit ba ulah pendam dia ulah shim ya kejing long brau ulah syak ya kejing bentiu lo jong keding kena usyak ya ki e baro bamanging in yo ya khap panlong ki khun jong blai bangin yo ya kata ka buram lambat u bangin yo ban besut caka hima ka jong blai nama daka hak jongi daka jingla jongi ngim dan hak Dede tang namar bau Jesus Christ uwan jika nabutai. Bad dia katakan mission kaba ulah sedang ka singoi ulah pendap halo joka dengna. Banlong ka jing suspa banlong ka jing pendap janai banlong ka jing kermen yang ya pi banlong ka jing suspa yangi ka jing kermen ka jong ublai ka yesa akan ka pertai nedu ar hajar senam mensyua haduk kan ka singi ka por ka bamenta ka bang yes senglang akan ka yeng ka kentang ka ublai panek kemen ka jing wonong priu bayi uta ubam simla tengkai ya kata ka jing long blai jong ulah wonong priu bamangi nginyo itu yu nginyo ya dai bat u nginyo ban em lamat u hakata ka hima ba ulah kre na ka mata ka buram ka jong uhi bleon kurku ya kana ka jing slok ba bleon nang pensat borangi ba habangi rakhi kana ka sngi ngin kan mau yu utra jung Jesus Christ ngin kan mau haka buram jung ngin kan mau haka jing long red jung ngin kan mau yu ubam simla tengkai di dari ubada ka jing yen ulah IT load yala dia nak mentah jungi ublai nak mentah kapuram jungu amen Dong dan kune pan aingu ublai nak mentah nak khobor ka pakodor yang mengali osngo uling bau syakri ujangu ka khobor pun kan mau yangi baro lang syapang kan ke jong long priyo ka jong khun jong blai Jesus Christ syakani ka perthai ublai ni rap yangi iwe balang bana ka khobor ngilap na ka jega ka bajan bat u Jesus Christ hi uni belayap na matagi pop ka jogi bar bala kularo bas wan shawigi hari wan asien ka jong u tong ni dan ka jingat bas kam how Jesus Christ bat tong ni shakri u halakas ni bat halaka poru ublen kurku yalo jong shakri bala ain ka khobor i reverend IS lingdo ublen apran kam shu ipi ublen nang yai kurku ipi ya ministry ka jong pi haka pastor ka jong pi batu blen kurkur yang kesam ke jong piru hi baro kowe tehne ka pon la pois ka bawai no artat tu blen kurku ni ki banta baro ngla pendap lingba kani kapor hi blen kurku nadu nong please tang bat dwai iba Charlton lingdo blen kurku ya nong lam jingruai I organize nantai temesan ro ibla duai na mata kiju aingo betu plan kur khuru ingi iwe ki blai don hane kapor ngin mi ringkat ba kiju khuru ko jong blai abang sli phaipat sila jong ki ki sam ki jongi tiene kapor ni ron jiro ka khaddo jong kane ka jikshakri jongi yo blai ni ro ka jiro ka ba lai phupra jiro ka lai phupra ka ba ong Jisu nong penem uwan shaperthai kha hasam kulai bansha iben ei o ka phla long burom yublei buwat yanga para south league de khot ke roi ka ba lai phupra banas ka pa tamasan rampa jongi tamasan
timak in sa pelat padingi taka jengker ku penwai taka jengruai ka ba lai ku Jisunong penem uwan caperte kahasem kulai banca ibeng o kabo pelalong burom yublei buat yanga buat yanga buat yanga oh kabo pela long burom yublei buat yanga Jisunong penem lor kading na anim uben riu usil kakuna o kabapela baule kumta namar jonga namar jonga namar jonga oh kabapela baule kumta namar jonga Jisunong penem kumbamen hendak abang ayat sakma nala utwai trem thai kuat kukro langalachai ukot yanga ukot yanga ukot yanga lem thai kuat ukro langalachai ukot yanga Jisunong penem na pleng unwan dia kinang jan jengkular kinang tiang oh ngan sayo i na pleng un yar piang namar jonga namar jonga namar jonga oh ngan sayo i na pleng un yar piang namar jonga Kaburam bat kejing ero kalong yami au blei. Bala iit kata kata ko perthei. Bala pha yau khun ma iet ye jong. Man yap dak minta jongi. Ata kani ka por au blei ngi angu yami.
Namar Yesus Kristus walawan jene ko perthai pen em yang i. At hakan ni ka sengi ka pen ken mau yang i. Ya ka jingwan lang do ka jong o. Ya rap yang i ablay bau Yesus en em apo jong i hakan ni ka Christmas. Bang yo mat ya ka jing pen em ka jong o. Hakan jing em ka jong i ma marway. At ablay ni kimilinti ya ka taga way pat ka Christmas ka ba krautam. Haga baman wan haga arsien man siaw ya ki bangit baro ya rap yang i abalay bangi lawan pen kre ki donut ki jongi kom bangi pen kre ka Christmas in pen kre ya kata ka Christmas ka ba krautam haga ba kom ki bangit in ya kendo bat mi haga bawai no tu ai magajing ai ki ba dap biang ka jong try jisu ki ka ba pala ka jong balay upa Ringkat lembah kejing esela kejong mensiam bakut, unong pentengen, in long ringkat bat ni, bat kibangit baro, minta bat hadu halakarta, amen.